Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, khandai nyo, saw, san rio pranon, lani khandai pran rio laisan, an riway khandai pran. UMLA Jokonongstone constituency upa Gabriel Walang lada pa nakajing tho nadu khat pratrek ubanai jamang aja apulai Shakamentri jong ka koi ka kya ka sarkar jilla ka Dr. Aprin Lingdo ban pinpau ya kajing persha halo kajing tumu ban kitno ikitir na po ka maternity and child health hospital Nongstone West Castles district Shak civil hospital Maukarwat South West Castles district kajing pa jong tho jong MLA sha Kementri ka koi ka kya kalong hadin ba mission director jong National Health Mission Uram Kumar ulapha la kasithi sha medical superintendent jong Nongstone maternity and child health hospital ha khat atrek ujamang aja alpulai man pengket lut ya baro kitar belthe da National Health Mission na kamta ka Nongstone maternity and child health hospital sa Kamaugarwat civil hospital Southwest Castle district kanang manyo pentre kampurano Kamaugarwat civil hospital kabalabyang pura ya kinong tray rengkat ba labor room kentup ru ya operation theater halor kani ba Gabriel ulada wa ya sarkar jilla ba kani pelipaj ba no malor ya kani hospital khanang ba kanlong jaman toy na kamta ki ba jongka West Castle district kapang ka ba kong sane ka ba ko ban penpau bat ka jing sngo persya ka jonga halor ka jing simno ya kitier medical napo ka maternity and child hospital po Nongstone ha ba kidra Shamau Kurwan ngala dep tho ya kani ka chithi ha I health minister berkumju ngalai kopi ru hau chief minister hau ya dei bat kani ba ngaso persya jur ba layo ya kajing tho ban ong daw secretary jong ka health department government begalia ban ra no ya kitier ke ban po MCH Nongstone ban ra po Mau Kurwan denga kerpat jur ka sarkar ba subha ban penne biang ikini kitier kumbang lakren hapo ka assembly ru ban ong ba ban plino ya kani hostel bakalong ka badon kamtam na kamta ki pajba jong Nongstone tinga karpat jur sa sini ka sarkar ba warra ikitier ban ngada super sajur ban juga por subha ban plino ya kani ka hostel ka balong ka jingdon kam na kamta ki pajba jong West Kasil ki ba la sedang sadin hadu kata-kata buat ka health department ka kot ka khia kani ka badon kamtam nam ta ki pajba bat ki nong jong ka dong ka thain jong West Kasili barokoi ngalapan kajing tip taki oh hana nakadaw ba kim patpli kinra no shwa Mau Kurwan tingala ya keren ru bari health minister bari ong ma insawan ban ha I hau bunai Jun insawan sipo Nongstone na ka banta ban page benia ban review ya ka health department hoi kala dep nadu snam arajar khatpra tela sans dam banta klemsim la ban pli tede ne kata daw ha por ba dona po assembly ngala banjur banong la don kam hi ban plino ya kani ka hospital ya kata ngam lawan tip ke ka daw nomor ba ka klempat don kanu no ka jubab ka babiang na ka banta ba balim par lawan pli ban ngala suong ngala I jimot ro ye health minister baladam par lawan pli na ka po ka na po ka government of Meghalaya balik kin IT no ka NHM ha ka bakan nang laban tri kap sipor ban nang ban tri ya kani ka hospital hoi kalabiang pura ka hostel ladap dadong sedong ki kamra ladap ngarung alalik rung kalabiang lut nadong sedong